Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki sijur ki bana Manipur ki bala im bala salang ro kum si kurim hakabai ka yeng kaba sawai ha munirka South Delhi la shem ka pyniap jong ka kynthei ka balai pusan snem karta ka bala tip kyrteng kum ka vinsi neng Meitei Khasi ka balong ro kum ka Kuki hakami jong ka khat artrik jong neu banai kat kum bala toket banning kong la suba bakala Shah pyniap hau kurim jongka ubatip kum u nong thong bam pradip sing ubalong ro kum Meitei ki paramarjan yeng ki laong bakini ki sijur ki dei ki ba khlan bha banya mai nakapor sakapor bot wat hakamit khat ar tarik ru lami ka jingya mai ka bajur bha kapor kum ba khandai siteng hadu shphau baji bat ru kala poi Shah ka jing tabakti iwei nakaliang ki pulit kila subaru bahadin bala pyniap ya ka kurim uni ukurim ula persang ban penkut no ya ka mensim jong uru ki pulit kila ong ru bakani ka kynthei kadan bon bha kidak mong baka mensaw kabla pen iru bajur bha ka jing Shah sho jongka haswa baka niap no ushinrang ru hadin baulale ikani ula persang ban penkut no ya ka mensim la jong tang baki pulit kila yo ban kit no ya u Shah South Darganj Hospital hakaba udang yo ru ban sumar dakaba pet ki pulit yakini baroh la shemru daka trying kabala pentip wood saki pulit kibala wan wood ban shemru eu shenrang u badang im katkum ka adhar jong kani ka kynthei ka dei ka ba na saikul kampok pi district jong ka jela Manipur